Ha ka 30 tarik u Lber 2022, ka shnong Kynton Umon, Raid Nongkrem jong ka Hima Khyrim ka la pynhap pyrda noh ïa ka jingrakhe dap 50 snem jong ka. Kum ka dak ban kynmaw burom ïa kane ka sngi, u MLA bad MDC jong ka Nongkrem u Bah Lambor Malngiang u la plie da ka surok rong kaba jrong 1 kilometer 258 meter bad kumjuh ruh ïa ka pom um. Ïa kane ka surok la mang tyngka ha u bnai Naitung jong ka snem 2020 na ka tnat PWD jong ka sorkar jylla, katba ïa ka pom um pat la mang pisa na ka Special Rural Work Programme lane ka skim MLA. Lah ban pynkynmaw ba ka shnong Kynton Umon ka la sdang ïa kane ka jingrakhe dap 50 snem jong ka naduh u snem ba la dep. Ha kane ka sngi ba la pynkut ïa kane ka jingrakhe, ryngkat bad u Bah Lambor Malngiang kum u kongsan uba la pynhiar ïa ka lama, la ïadon lang ruh u Bah Bhalang Lyngdoh, Chairman ka Nongkrem Dorbar Pyllun, u Bah R Wankhar, Rangbah Shnong, ki nongkitkam shnong bad ki nongshong shnong. Naduh u snem 1972 la kha ïa kane ka shnong. Kaba khatduh duh na ki shnong kiba la kha hapoh ka Nongkrem Dorbar Pyllun. Bad dei namar kata ngi kum ki briew, ngi ju ong, ki kmie ki kpa ki ju ong kumne, ba ngi kham ïeit ïa ki khon khatduh. Shait long kumta. Te nga kwah ban ong ha kane ka por, U Blei uba stad u pynlong biang ïa nga kumne, namar u tip shai ba nga Bah Lamroh ïeit bha ïa ka shnong Kynton Umon. Bad haba nga ïeit ïa ka shnong Kynton Umon, kaei ka bynta pat kaba nga ngan leh na bynta ka shnong Kynton Umon? Lada nga ong nga ïeit dik dik thiah mynsiem ïa ngane nga khon khatduh jong nga. Namar kum u MLA u la dei u kpa jong ka constituency, u la dei u kpa jong ki shnong bapher bapher. Haba u tip ba kane ka dei ka khon khatduh jong ka Nongkrem Dorbar Pyllun, ngan leh kumno? Ngan shu kut tang ka ktien ban ong nga ïeit? Em, ka bym lah long. Hynrei nga ong ha khmat jong phi, sngew sarong ba ngi ïoh ïa kane ka sngi, ba nga ïoh ban ïadon lang ruh phi. Nga sngew nga dei uba don bok tam na pdeng uba don bok, ba ngin ïoh ban ïakmen lang bad ki nongshong shnong, bad ki longkmie ki longkma, ki khon samla jong ka shnong, ban ïadon bynta bad kane ka sngi kaba kyrpang. Dei namar kata ha kane ka sngi nga la ïoh da ka mynsiem jong ka jingkmen. Ngam put shym la ïoh ïa ka lad ba ngan rung shane shapoh. Hynrei ynda nga rung mynta yn la dep khap ïa u ribbon jong ka thiaw ka surok kaba ngi wan ban buh nongrim ha kito ki snem kiba la leh. Ngan da rung la kylla ka shnong da kawei ka dur.